Ka long ka jingjia kaba sngewsih bad kaba sngewsynei shisha ba mynta ka nohphai sngi ha ka por kumba 3 la lah 10 minit eiei, ka thylliej ding kaba klang ka la bam duh ïa ka ïing jong u Bah Phulbak Wahlang bad ka Kong Bibi Silda Lyngdoh Lyngkhoi ha ka shnong Porsohsat kaba don harud ka surok Nongstoiñ Shillong. Ha katei ka jingjia, ka jingjulor ka la kot palat ïa ka 15 lak tyngka eiei, hynrei ka long pat kaba don bok ba ym shym la don mano mano ba mynsaw. Katkum ka jingïathuh jong ka Kong Bibi Silda bad u khun jong ka, la ong ba ha katei ka por ba ka ding ka sdang ban klang, ym don briew satia hapoh ïing. Ki marjan marpa mar shu ïohi ïa kane ka jingma, ki la pyntip wut wut sha ki pulit pynlip ding bad ki la pyrshang ban tem ïa ka ding. Hynrei haduh ban da poi ka kali pynlip ding, ka ding kaba jur haduh katta katta ka la bam duh ïa katei ka ïing. Na ka liang jong ki pulit pynlip ding ki la ïakhun tyngeh, hynrei ka ding ka la bam duh plaiñ. Katkum ka jingïathuh jong kiba ïohi nyngkong ïa ka jingjia, la ong ba ka lah ban dei na ka jingthut jong ka bording elektrik, namar ba ym shym la don mano mano ruh hapoh ïing. Em, ha ka por ba 10, mar 50 hi shiphang imat kito ki para marjan ki la ïa tem. Te kim lah, imat kim lah ki la phone noh ïa nga ban pynphone noh shapoh fire brigade. Te nga ngam don number jong fire brigade, nga la shu phone noh 108. Te ki la ïa ong to ba ngin sa pynphone ma ngi hangno ka jaka, ki la kylli te nga la ïathuh ha Morok Porosat hangta hangta. Ïa to hoi shiphang sa phone te tang hadien shiteng kynta, shi kynta duna hi ki la ïa poi. Pyrshang ban ïa contact hi katba lah. Ki don kine para marjan la kita la ïohsngew ïa ka jingïahala ne. 2 baje shiteng tharai. 2 baje shiteng. Ho, khon don tang ba wei khon ba wan skur. Nongrit, u dang la kai salondet. Naba khlem im da ka chung chet ja ka im da ka ïing thiah da. Oh. Ka ban dei na ka light. Na ka light. Ei. Mar ko. Shu ïoh tu ki la phone nga ba. Tu te nga ruh bare phone. Tu nga khlem ïoh rah tu. La phone arsien lai sien tu sa rah tu. La wan wut wut sa. To.